Kane kedai kejing itu kena sepang jong ki brio bala syabat haki brio klau. Bat kidang la ne malatnya kata kejing syabat. Pantip ya kata ale perlong ini penyak sedang jong kene ke video. Bat nasua begin sedang kerpare di pen like or subscribe ya kane ke channel. Kaplim kala sedang ba kawai ke kentai ke ba kertiang ke Justin kat ba kadang don ha college bat kala syakor senyo baru syaka meeting jong ki pra kelas jongka. Ya kata ke meeting la penyat ru da away ubriu uba kertiang election. Kajing temu jong kata ke kenhun ru kadai ka social activity. Hapa sedang jong kata ke meeting u election ula yathu yaki badon kawai ke company batmu ban penmi biogas bat ru kala pom pathar yaki khilaw kitab jong ka Amazon. Bat ulong yaki lada kitre ban ya join bat u ban ya le persya ya kata ke company namar ba kala pom pathar ya kata ke cloud jong ka Amazon. Kumta election ul kwa ru ban pendujat ya kita ki beriu badon hangta. De kumta ban ya da ya ka company ki de ban protes ya ka ta ke cloud henrei ka Justin kala kentat ya kata ka bat kala phalej ru yu usya kata ke cloud tang marwei. Bat kala ong pinsa mat yaki jingjenjar bat pinsa yap than ru angta. Haba election ula yo snyau ya kita ki kentin ba ka kren kumta ulbe no ya ka season don nangta. Hadin bala pli kata ka meeting ka Justin kala kli ya u election ka ai ka jing temu jong u ban le ya kum kata ka kam. Hanrei ula ong ya ka jing temu jong u ukwa ban yada ya ka imlang salang. Lada kam tre om penbuar ru ya ka. Te ka Justin kala ong yu makaru ka don jengmut ban yada ya ka imlang salang. Te ha kata ka meeting ba ar jongki election ula bataya ka jingjingai jong kata ka khalau onda ka Justin kalawan kala kali na u ka ei kata ka company ka bala le. Te election ula ong ya ka kata ka company ka dei ka private company bat kata ka company kalapan up lupa daki sipai jongka kita ki kinhun sipai ki baju penyiap ru ya kita ki breu klau badon hangta hamar ba kila yo snyau ya kita ki kinhun sipai hangta kila snyau ting ban election ulong haki kimdei ban syapting bat ha ka wei ka sngi baro kila kre ban le sya kata ka jeka haba kila poi ha kata ka jeka kila phong ru ya ki uniform jongki kumba phong kata ka company hamar kumta kila rung no sya po jong kata ka khalau haba kila poi ha kata ka company kila sedang ru ban ring video ban upload haki social media bat kila pen kelumar ya kata ka company haba kata ka kenhun sipai kalawan sajan jongki ban wei naki sipai ulamut ru ban sit ya ka Justin bat election ru ulong sa sit no ya ka ban ka sarkar ka ei kan le na banta jong u bat ka Justin kalayam rang ba hangta bat habala don ba fun ya uta usipai bat ula pelaj no yake kumta kilayalam ru yake haba u Carlos uladep ban siu bat kilayo biang ban pai sela ka jong ka snong haba kila poi ha ka plin baro kila kemen ban kila snyau ba biang namar kila snyau ba kila job ya kata kakam namar ka video ba kila ring ru kala spreng syabaro kisnong datang ka Justin baladiu ha kata ka plin namar ba kala kenmau ya kipor maladem kumta ha ka ju ka por kata ka plin kala sneu no bat hangta kala hab chisndon sya kata ka khlau ba ha kata ka jingjia don bunro ki baladu e kam simbat don ro ki balaj im na kata ka jingjia bat ha kata ka por kat ba election udang ya penban hangta ulayo snyau ya ka sawa jong ki briu klau balawan ha kata ka jaka hangta ki liyo ro ban sit penyap ya ka wei ka kenthei nang na kata ka kenhon kumta kita ki bedang imru baro kila syabat ha kita ki beru par kila yalam yaki syaki jaka ba kisa onda kila poi hangta baro kita ki beru klau kila dap da ka jingkemen haba kila yoi ba kita ki beru klau kila penyap uwei hadin uwei par kita ki bedang imru kila snyau du jingkermen yala ka jong ka jingim bat kita ki beru ki ba im
kila set ru yaki haka wei ka trap ding badon hang ta bat wei na kita kila kenya no ya o bat baro kita kibreu klau kila kerahai hang ta namar kiliyo breu ban bam ya ka khamat jong u la bam hi da kata kanong kenya bat ya ka snam ru ladi hi maka bat ya kata kamet haba kila dep shet kila bam baro ka wei ka snong te kita kiba dang imru kila perkhat kumno banlaj na kata ka jing chitom bat we lekson ula ai sim haki ula ong ba hadin lai sngi ka wei ka company kalawan ban kamai nang ta bat hang ta ka hi ka sngi kin sayo hi ban phet nang ta bat kita ki perlok jong u kil ong hadu lai sngi te ngi ru ngin sa sha bam no ha kita ki breu klau te ha kata ka mit kila persyang ru ban phet na tu na kata ka jeka ha kata ka por kata ka kentei ka bemut ban phet kala sya sit yap no hang ta ha ka wei ka sngi kat ba kidang yo thya ka wei ka khna kala wan hang ta bat kala mut ban shim ya ka besli jong ka Justin haba ka Justin kala yo i kala shim ya kata ka besli bat kala put hang ta hadin kata kita ki beri klau kila wan ra ya kita ki kentei kila tes mono badang bing snam bat ha kata kapor kila lap ru ya ka Justin haba kita ki kena kila wan ai bam ya ki ka Justin kala ai sneu baru ya kata ka besli ha kata ka kena kat ba kidang bam kumta kila yo i ya kado brio bodon ha kata ka pling te kumta kila snya thu ba kata ka jingbam dei kado brio ban ko wei naki kala yap hi dalade yalade bat kita ki bedang im kila shim ya ka dawai bi badon hang ta bat uru kila thep nak sentur jongka haba uta uhe jongki ula yo i ya kata ka met yap jongka ula shim bat ula pom lengkhot ya ka bat kila shed ya kata kadot haba kila de bam ya kata kemet jongka ta urawai ula sedang ban kam bat kila persyang ban pet na kata kajaka hendrei wei naki kan ba udang pet ki briu klau kila yo i ya o bat kila bat no ya o kumta kila bam im no ya o kat ba sa wei pan badang sa hangta bat ula kut jengmut no bansa hangta haba ka Justin bat udanil kila poi ha kata kajaka balahab kaplin jongki kumta kila persya ru ban wat ya ka mobile pun hangta nang ba kila ban pentip syaki bahaying jongki tang sport kita ki beri klau kila wan hangta ban kila bat yaki kumta kila yalam ru yaki sya kata kaju kajaka bat kila pensum pensat ru yaki kumba ki jule kat ba kidang yamare kai ka Justin kala yo biang ban phet na kata ka jika da ka jing lam ti jong kata ka wei ka khna kumta odnil ucap nyap no hangta haba ka Justin kala poi ha ka sitiang lenti kata ka khna kala pen i lenti no yaka haba kata ka khna kalamut biang ban ai ya kata ka besli jong ka Justin Henry ka Justin kam tre ban sim ya kata ka besli kat ba ka Justin kadang mare halanti kumta kalaikan thuya away ukla ha sitiang lenti kumta haba kata ka khna kalamut ban sit ya ka Henry away orang ba badon hangta ula khang ya ka namar ba ula yui ya uta ukla kat ba ka Justin kadang mare kala yui penban ya ka jingther kuli habriang jongki sipai bat ki breu klau ha ba ki sipai kilamut ban sit ya ka bat kalapen itu ya lade haki bat kila yalam no ya ka nata bat ka Justin kala yo biang ban lej phai sha ka ying ka phim kalkot khubla sibun